Ka Eastern Riboy Development Council hapo ka jingelam uba Long Sing Be kum u president ka ba kate ka council ka Riboy mingi kadai ka bakmi iki kampen roy sikipait ba ha kate ka thain hi borok ka way. Kate ka council kalami syakmat ban penpau ika jingang not jongka ban kentiu iki kampuli puthi ha kate ka thain bat ban kentiu kerdano syaka civil subdivision ya ka umroy ne ka Bhoirembong bat kumjuru ban kentiu kerdan ka community health center na ka shispa jingthia syaka arspa jingthia. Halor kite ki jingtmu jongka kalapan poi ki dorkhas bapher shiki bor sarkar ki badai pe kite ki mat na ka benta ban penstet no ya ka roy ka par da ka ba airu ka jingkhublei ki bor sarkar ki balas dang jam syakmat ban pendep kite ki mat jong ka roy ka par kat kum ka jingyat ka por uba Long Sing ulo ongru baga jingdon ki bor badai pe kan yarap khamtam e ban pe ya ka suk ka sain ha ki shnong khaput kumba ketika thain ke dega badon ni kisnong khaput bad don kam yiki bor sarkar ban penstat lada don kino ki jing ka japut hapdang ki arjla bad khaddu e ka ERBDC kala kerpar sikipaj ba ban ai ka jinge trailam bad ki seng bhalang ba pher ki badon hakate ka thain kanika Eastern Riboy Development Council kadai ka wena ka seng kaban pekngor ya ka roy ka par jong ne ka thain namar bangi iba ka sadin hakiliang baro la shisha kala download baro ki office kala don ki roy kapar hine kisni te henry nginang kwa shishu ban pen kham janai kham kiu shishu gibriu namar bakalong center bha sete ka thain tika jingthmu ban nongkong e ka bangi ngi don kalong education ban of live ya ki school baro ya ki khana school ya ka jingnang jingstan bat ngi kwa ru ka wei ga government college ngila dep summit ka ne ka memorandum ru shau education minister u ba honorable minister ni i marambui ti himpat yo adu mentaru ya ka jingjupa ni tika nomor paar ngi kwa ya ne long bangin yo no ya ka civil subdivision hapo jong ne ka Eastern Riboy jongi kabangi temu ban pelong ika ha Bhoirembong lani ha umroy ki bala ban ai jaka ka ba keluj bat ka bahe te kumbangi so menta ki kane ka umroy ru ki ong ban ai arpho aka ka Bhoirembong ru kin ai ki jaka ka bahe na benta ban create ya kata ka civil subdivision tengok kwa ban itu hang ne ba na kaliang jong ka Eastern Riboy Development Council nila summit ya kane ka memorandum shau semester badan buram jongi Dr. Conrad Sangma ban halo jong ka memorandum ka bangi summit u semester badon borom jongi u la endorse la tho marmar so secretary jong ka home police in charge but uni u home secretary u la tho sa under secretary jong government but habi dei bat kane jing tho I ong kumne kane subject kalong creation of civil subdivision in Eastern Riboy di ini under secretary jong government of Meghalaya home police department ila tho bai cha I DC jong ka Riboy district ban assess ya ka jingdon jing em ya ka jinglong jong tu jaka hapo jong ka Eastern Riboy Development Council hapo area nganong sorry ka badai hapo Eastern Riboy di marmar I DC badon borom jungi ro ya ai kblei I bai la tho marmar bai sha une u block development officer abade hapo Bhoirembong ti kanika sithi ka ba ila tho si ka longban ai ki detail but video ro akum ke jinglei kendu jungi ha khat thra tarik nai supo mentau snem I ong ba haladep summit lot ya ke jingdon baro ke bede bat kanika thain jungi tingi sutu ba kanika ka Eastern Riboy Development Council ka Devan yo no ya ka civil subdivision namar balai halor jom kini ki kandon ki ba ngidon ban ong kuwe kalong ba ki population ki brio kila don kumba khandai pho hajar e ki brio ha kanika tangki butalis janang ta kadon ru ba ki kini ki jingdon jing em jong kanika Eastern Riboy kuwe kalong airport
ka Umrah Airport kumtu lani ka Shillong Airport kadon ru ka ICR ki Central Office ma SIRD ka Space nang ta kani ka uh, kadon ru kini ki college ki school ki wabun sa kani ka thain jong ki private school ki balabun kadon ru kani bypass ka stadium ka bahe ang to hapo Bolombong nang ta kadai ru kuwai pade kalong ke border kan kampenjan ya ki beriu sa ka sorkar ka bamut ni kamdon ka administration hajan kata kadai jing angnut jongi namar ki jingai na duk border teli ka umat sa budak jatalong kum tu terter ka ba kentop hapo jong kani ka Bolombong sin RD block ka ba nadu insau bat ka hadu dam site kum tu ni don ru kum kani ka cakapin mi electricity mo kani ka MECL hadam site kum gitu tenamar ka jingdon jong kini ka office ki ba fair kadon ru ka military jong hang ni hapo umroh hi untuk military office ma ki badon kini ka sipai ki jaka training ti kawai ka badon kam kalong ba kani ka Shillong bypass kadon hang tu ki ban lek sadu selshar kani ka way pade kin Nation Shillong to Difu Road ke ba hadu di Mapur kumta terter kan salong ka way na gisor ki ba tam kan salong la shali sing lada ka civil subdivision kadon kamut ka jingmentoy kala long na benta kinong song snong ka roy ka par ka development hawi de bat kani ka jing temu jungi namar kata ngi karpat kan ya ki pai ba baro ki basong tu ki seng balang ki rong ba sinong ki nok sensar ki nong sensar jong hima ki ya support lang ki don ki jingkersan ba ki kot ki sela ki ailang ni ban ya kersan habi de bat kani ka civil subdivision ngalor kata ro kini ki seng balang nila yo ban kendu RBF kop ki wei ki seng balang ki ba pau jong ni ka dong ka thain jongi ki oman support namar na ka common issue bat ngila yo ru ya ke jing support ke jing kersan jong ki MLA paro jong ne ka thain jongi bat ki MDC namar ba ki kwa hi ban pelong ka kum ka we na ka civil subdivision ka ba job ya ke ne ka thain ke jongi khanang ba ki jing mentoy ke babun kan long na benta ki pai ba jongi namar kata ha ke ne ka jing ki la ne ka jing dawa jongi kamlong politically kamdei ka bang ki daga badon liang Institut hang ni kiliang persya ke MLA ke MDC ke don lala kaseng Henry hakane ki ya join lang kawai ka platform kani ka Eastern Riboy Development Council kalong kawai na ki platform ban pli ya kalat bangin ya join lang bangin ya one lang kanang bangin yo ya kani ka civil subdivision tingi kapat ba ka sarkar da kumno hagini kisngi kan perkhat ban pli no ya kani ka civil subdivision hakani ka thain ka jungi Eastern Riboy Council ka Eastern Riboy jungi ti tangkatahi ka ba ni kwa ba ni thu ipi ba ni donru katuk ni kam ki ba ni train kum kani ka agriculture how ni snem ladep sipun ki snong baro ki snong tung ya layo ban sam yu ni maize mission na marga government ka don kani ka jing thmu ban sam ban penlong ya ka feeding ma na benta jong itu gimran ban thung ni rihodem te ka sarkar kal ai ni kumba santon ni tingi layo ban samlut haman lagi snong haman lagi jakaru baki beri kal ai rep ya uni rihodem bat kalau long gijing mentoy bat kiwi ki sampai kini kita ru kani ka agriculture ni so ban ai gijing songo ya ka directorate bat kani ka officer jungi na po nompo bersimkia pan ai tu kitiar nong rep kiwi ki jingdon kam jong kinong rep namar kata kani ka Eastern Riboy Development Council ka kami nagbenta kinong rep ka jingkoy jingkya health na menta ka kayo kahan bat ki karoy kapar ti hagalyang jong ka ni don ru sa kuway ka subcommittee ka health ti ngila persang ban summit ya kani memorandum sa health minister hagatu ko dang dayu ba heng ngila summit ti ong bang ngila kular ban yarap yapi ban upgrade ya gitu hospital ha Bolombong
siya ba arspa bedet kemut arspa jingthia na ke jingdon jongka arpo kemut saka arspa tenrei ngidang budin ya kata hadu menta ngimpat yo tenrei ka ba sultanat kalong ba sarkar kala jubab ya ka jingtre jungi kalong ba kiri kilasna ya ke wei ke building menta na benta ban operation kemut OT mah balik operation na benta kini ki bapang sistem hapok bolembong ti kani kedai ka ba ka health department kala le te kubli sibun ya kani ka sarkar ka bala simkhia te lengba jong kini ngkmi lenti ba kani ka jingpan civil subdivision jungi hapok eastern riboy kan long ka bajak kubli